Hadien ba la dep ban pynlong ïa ka jingïaid paidbah ha Nongstoiñ mynta ka sngi, ha kaba la shim bynta ruh da ki khynnah skul bad ki samla pule bad ki riew paidbah, ka seng Hynñiewtrep Youth Council ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha Ïew Nongstoiñ na ka bynta ban pynshai ha ka jingïaleh pyrshah jong ka ïa ka jingsniew bad ka jingjyllei jong u drugs bad khamtam eh ban dawa na ka sorkar ban pyntreikam noh ïa ka DEET. Kane ka jingïalang paidbah la ïoh jingkren da ki nongïalam jong ka seng, kynthup ïa u Bah Roykupar Synrem, President Rangbah Duh jong ka seng, bad kumjuh ruh u Bah Lumlang Kharsimlieh, uba long President jong ka seng HYC West Khasi Hills District. Lada ong ban shna ïa kita ki ïing kashari kiba kyrpang, kiban shim ïa ka kam tang na bynta ki kam mukotduma lane ki kam katkum ka aiñ NDPS, kim don pisa. Nalor kata ka nongrim ba ka seng ka mih shakhmat ban buh ïa kita ki hynñiew tylli ki mat jingdawa hakhmat jong ka sorkar, kumno ban teh lakam ïa ka jingkharoi lane ka jingjyllei jong u drugs ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Ban pynphai pat ïa ki khun samla, ïa ki longkmie ki longkpa kiba la ngap lok ha u drugs, ban wan phai pat sha ka imlang sahlang kum kita ki briew kiba thymmai. Ban teh lakam ïa ka jingrung laitluid jong u drugs ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Ki bor pulit ki don por, kum long u samla Lumlang mynne, ban kheiñ jingkheiñ katno tylli ki trok jong ki high level ki ïaid na Nongstoiñ sha Byrni. Ki don jingkheiñ, ki don por bad ki don jingtip ban wad ba u nongïalam sngewbhalang, President jong ka HYC, u General Secretary jong ka HYC, u leit shaei, u ïakynduh ïano, u phone ïano. Ki don ïa ka por ban wad ïa kiwei kiwei ki jingtip. Hynrei kim lah pat ban teh lakam tang ïa ki katto katne ngut ki nongwanrah ïa u drugs hangne hapoh sor Nongstoiñ. U drugs um wan na Shillong, um don kjat ban poi hangne sor Nongstoiñ lane hapoh West Khasi Hills, don ki briew kiba wanrah ïa u. Ka jingkylli ka long, balei ki pulit kim lah ban wad lane ban kem, ban bat ïa uta u drugs ba wan ïaid nangtei na Shillong ban poi hangne hapoh Nongstoiñ? Ka jingkylli ka long, balei ki bor pulit kim lah ban bat ïa kita ki briew kiba wanrah ïa u drugs lyngba ka National Highway 6 napoh East Jaintia ban poi ha Shillong, lane napoh Ri Bhoi lyngba ka Guwahati ban poi ha Shillong? Ym dei namar ba ngi don kata ka jingsuba ba lehse ki don ki briew kiba shong ha ka bor, kiba don bynta ha kine ki, wat ha ki kam khaïi drugs. Kyrshan ban ïarap lem ha ki por kiba la dep ïa phi, mar ngi ïohi da ki lynga jong ki nongshong ïew kaba ka bneng ka pat dum la ban thang noh ïa ki dukan ki jong ki, khamtam kito kiba don hangtai hajan ïew, hajan khlieh ïew. Namar ba ki sheptieng ba ki samla ki jong ngi ki la ngop u drok, ka jingtuh ka la jur khamtam hapoh jong ka Ïew Nongstoiñ. Ngi kyrpad lang ïa phi ki nongshong ïew, kumba phi la ai ka jingsngewsih lang ha ka por ba ngi kynra ïa ka ïew na kawei ka sngi sha kawei pat. Ngi ngeit ba phin dang don ryngkat bad ngi ha kane ka jingïalang kaba mynta. Ngi sngewthuh kum ka seng kaba ong tang ba ngi la don ryngkat bad phi, hynrei ngi la don ryngkat ruh khamtam ban ñiad ïa ki ummat ka jong phi, kaba phi don khamtam ha ka jingïaleh. Ki longkmie ki longkpa, khamtam ki khun ki jong phi kiba la ngop ha u drok. La jan 20 ngut ki khun samla napoh ka West Khasi Hills District. Ngi la ïarap ka ban leit ryngkat bad i Bah Passah ban buh ka rehab ka jong i kaba don ha Assam. Kane ka la lah ïarap shisha ban ñiad ïa ki ummat jong ki longkmie kiba jaw ummat man ka sngi na bynta ki khun ki jong ki. Ka la ïarap ruh khamtam ïa ki nongshong ïew, ïa ki shnong ki thaw ban jah ïa ka jingïakulmar na kawei ka por sha kawei pat. Kane ka dei ka sienjam ka jong ngi ba ngi shim ha ryngkat ka jingtrei burbah na ka liang jong ki nongïalam jong ngi na seng kmie. Para doh para snam, na ka liang jong ngi, nga kwah ban kyntu ruh ïa ka dkhot ka jong ka HYC ka jong ngi ba ngi donkam kumba ong ma ngi jong phi, ïai neh bad leh hok. Ngi donkam ïa kita ki kyntien ba kin rung ha ngi ba ngin ïakhun ïa ka jingïaleh pyrshah ïa u drok ba wan ha ka jingim ka jong ngi. Hooid, ka jingdawa ka jong ngi ka seng ka long namar ba ka sorkar ka dei ban pynkloi noh, ban pyntreikam ïa u Drug Elimination and Enforcement of DREAM. Kata ka dei ka DEET kaba kum ka seng ngi la launch namar ban ïakhun ban ïaleh pyrshah namar ka jingjur ka jong ki samla, ka jingdih drok ki khun samla. Para samla ngi lah ban ong ïa phi, ym dei ba ngi isih ïa ki nongdih drok. Hynrei ngim kwah ba u drok un rung, un kharoi hapoh jong ka West Khasi Hills District ka jong ngi. Nga sngew ka don ka jingsngewthuh hapoh ka mynsiem ka jong ngi hadien ba ngi ïoh jingtip ba ki samla kim duna shuh ïa ka 300 ngut ki samla napoh jong ka West Khasi Hills District. Kiba bun ki dei napoh jong kine ki shnong hapoh town area kiba la mad ïa u drok ha kine ki sngi kiba la dep. Te ka daw na ka liang jong ngi ngi don, ngi pynkynmaw, ngi la leit ïakynduh ïa u SP ha ka 21 tarik bnai ba 5, 2024, ngi ïakynduh lang ha office jong u DC, ïa u SP bad ïa u DC. Bad ka jingïakren ka jong ngi hangta ka long ba ngi kwah ba ka Ïew Nongstoiñ kan shngaiñ, ba ngi kwah la kumno kumno naduh 4 baje, 5 baje ter ter, ba na ka liang ka police department ka donkam ïa kaba kan ïarap ban patrolling ïa kane ka Ïew Nongstoiñ hangne kum ka jingïarap lem ban pynduna ïa ki nongtuh nongthim, ki nongdih drok kiba leh katba mon khamtam ha kane ka Ïew Nongstoiñ. Hynrei ngi sngewsih ban ong ba na ka liang jong ka police department ka shem sting ïa kane ka bynta. Tang hadien ba ngi la pynkynmaw ki leh, hadien ba ngi ong kumno man ka sngi ngi ong ïa ka police department. Ka long ka jingsngewlehraiñ ïa ngi, la lehraiñ ïa ngi ba ong ban ïa ki kiba hap ka duty ba ki dei ban leh. Na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi kwah ban kylli ïa phi kum ki paidbah jong ka Ïew Nongstoiñ ba mynta hadien ba ngi la pyrshang na ka liang jong ngi ka HYC, ka la don em ka jingmyntoi hapdeng jong phi ka jingshngaiñ jong ka Ïew Nongstoiñ? Hadien ba ngi la pyrshang ban khynra man ka por ïa kane ka Ïew Nongstoiñ, kata ka dei ka jubab kaba phi phin sa jubab. Ba na ka liang jong phi lada phi ïohi ba kane ka mission ka jong ngi kan don ka jingmyntoi na bynta ka pateng ka ban wan, phi sngewbha ban phone ïa ngi, ngin ïatreilang khamtam bad ki nongshong ïew kaba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ban kren ïa ka jingshisha. Namar ba phi dei ki frontline ka jong ka sorkar jylla. Kumta nga kwah ban buh kawei ka jingkylli ïa phi, nga kwah ban buh ruh kawei ka jingkyrpad ïa phi. Kumba phi lah ban kheiñ thik pa thik katno tylli ki trok dewïong kiba ïaid ïa kane ka surok heh hapoh jong ka West Khasi Hills District. Ba phi tip ruh, nga tip ba phi tip ruh katno tylli ki trok kiba kit rnga kiba ïaid ïa kane ka surok heh man ka miet man ka sngi. Ngi buh ruh ka jingkyrpad ha khmat jong phi ba phi dei ban, ngim ong ba phi dei ban tip lut ïa ki kali kit drok. Hynrei hato phi la ju lap katno tylli ki kali kit drok kiba wan ban hiar ban kit na Nongstoiñ hapoh jong ka West Khasi Hills District ka jong ngi? Kata ka dei ka jingkylli ka jong ngi ïa ka police department ba phi phin sa pyrkhat, ba phi phin puson, phim dei ban ïabeh tang ïa kata ka kam ka jingïohnong ka jong phi, peit ruh ïa ka jingjot jong ki khun samla. Don uwei u riew rangbah uba ong ïa nga ba ka sorkar ka kmen eh lada ki khun samla ki ngop ïa u drok. Namar ba ki khun samla ki la nang stad, ki la nang stad. Lada bun ki khun samla ki la stad, lehse ka sorkar kan sa kulmar. Namar ba tang ki kam ki jam bad kiwei pat ki bynta ki mah ban pynbiang. Ba na ka liang jong ngi ka seng ruh ngin bud dien ïa kata. Ban ngi kyrpad ïa phi ki khun samla, ki khynnah skul kiba don ha kane ka por ba mynta. Ong, ong em ïa u drok. Ngin ong shisien, ngan ong ma nga nangne, ong em, ong ïa u drok. Ong em. Ong em. Kata ka dei ka lynti kaba shisha ïa ki khun samla. Don bun ki khun samla kiba la ïakynduh ïa nga. Ki kmie ki kpa ki wan ban jaw ma kaba ïakynduh ïa nga. Namar ki sngewthuh biang biang ki khun ki jong ki ym don lynti shuh da kumwei. Namar ba ki la ngop ïa u drok. Hynrei nga kwah ban ong para samla, para doh, para snam na ka liang jong HYC, ngin ïai bteng ïa ki jingïatreilang. Ngim ong ba ngi kiba ha ïing ba sem ba la ngop u drok ngin isih ïa phi, em. Hynrei wan ban ïakren bad ngi ba ngi ïoh ban ïatai kumno ba ngi lah ban pynlaitluid ïa ki khun ki jong phi kiba la ngop u drok.